Kajan mit ke bakemen basuk AP way baro bat ni ke pon khot sampai pi sai sien pat syakani ka jia seng yelap online ke jongi bat ha kani ka mit ke basan khot sampai pi way be pila ban ya pelut por ban pe aya kani ka jia lap ke jongi pot dengan ya pandemi kali aging dua Kukpa jungi baham neng ni aingu berkeburam syame ya kejikit ba kejong me sien pat bangila ban yo ya ni galat ban syak skor leng ba kani ka jia seng yalap online ka ba aingi iwe ki ba ngila ban pulut por bat bangin pet ban singap ya ketien kejong me bat mangin yo ya kejing ku leng ba ki kubor ki ba syakri jong me sa aingi iwe temap klet gi pop baru ki menjuliat persi ekamon ke jong me ini baru ngadoi pan teng jisu amen sa sin pat sya bangan ai kapor ya pastor WB Hinyota ngasukwa bani tu khendiat sepang jong i pastor WB Hinyota i latrei kom church pastor jong kabalang nong rengko mau kaya bat milim bat bun snam ha bat kumjuk mentala khatwe snam ila longgru kum i circle director jungi hakanika khan riboy ke jongi tihani ke po ka mat peding ke ba i pastor in kren bat bini sam bat ngi ke di sepang hinyo tuli ki klam hakisni ki ba khaddo kublai pi baro dab dak jing suk man bangala bani sam ke ketien ke jong blai bat pi baro i wei pi wei Bat ngai ngo yu blay na kwentek na kabenta kani ka lat ha ka bangala bani sami ka kubor ka jongu. Bat ha kani ka klip mat ka kubor ka bangani sam bat pi ka day syapang jong ki henyau tli ki klam ki bakat du ya ki ba labu jing kan mau ha ka ktin ka jong blay ha ka kitab ka bakat du ka kitab jing penpau tingin ya pej ya kani ka subjek kalong ka badon kam hang akwa ba ngibaro ngin ya penlet jingwat bat bangin ya ay kapor haga bangin ya syak skor ya kan ka kubor ha shwa bangin ya syakmat ba bangin ya pandemi ki klik haga jing duai bangin ya duai atrai bo blai jongi bo bah benang iwan ha kejat jongme kumni kamang ilong ki bri ki batolot ilong ki bri ki baduna ki badap de ki pop ki bri ki bombit do ai ruam melong blai bo khoi melong blai uba janai melong ublay uba i bad uba isnai uba kenrai ke jing mapai pediang yang i ko try ko mangilong ha kan ka klip mat sat khoj yang i ka snam ka kordor ka jome penlong yang i ki ba bit dor bangin yo diang ye ki jingker khu ki jome ha kan ka klip mat lengba ka ketien ka jome domen pensle yang a usyakri uba red u jome pendon kam yang a ka benda ka buram ka jome yang ai ki kentin ki ba dei biang pangan ya sam ya ka kubor ke jome bat ki khon ke jome ka try to ma bi ki pop baro ngadam bat ngadwai ya ki ni ki jing kerku aga kerteng ke jong Yesus Kristus mentaw ahla karta amen ki hanyau li ki klam ki ba khat du ke jingli galong ki kini ki klam ki kita ki klam oi kat kum ke jing sngo thu ke jongi kat kum ke jing yo kat kum ke jing yo sngo ke jongi naru ki por ki ba mensua ngi sngo thu ba ki klam hi ki dei ki jing jia ki ba snew ki jing jia ki ba sherkai ki jing jia ki ba sngo si ha ka por ba ki wan ki klam don ke jing du no ya ke jing em jong ki babon ki mensim jong ki breu ti ki klam ki long kita ki jing jia ki bashir khai lani kita ki jing shitom ki jing jenjar ki bawan ha ke jing em jong ki breu ba kita ki dei ki klam ini pai se ke tin ke jong oblay haga kitab jing penpau ke lenong ke bakat san ke dekot ke basau hani ke ong uban om shepting burom ya me atrai bat pendon burom ya ke kerteng ke jong me na batang mamehi ubakoi
nabaki kenja benriu barok kinyawan bat kinyamani dem hakmat jongme naba lapen pau shena yaki jingle bahok jongme ki khlam kidai kita ki jingjia kibal ublei usha ban pen pau ya kata ke jingle hok bat ya kata ke jing bishar ke bahok ke jong ublei ke jing ai ke jong ublei ya ke bainong haga jing em jong ubreu kat kum ki jingle ke jingli ke long balai bahap banthe ya kita ki khlam ngin ye puli kini ke dekat jing pen pau ke lenong ke bakat wei ke dekat ke bakat pra ti kila ki bitar lep kita ki kenja benreu bar kita ke jing bitar ke jongme ke lejia bar kita ke ya ban bishar yakin nong yap bat ban ai ke nong haki syakri ki jongme kita ki nong ya thu lepa bar kita ki riu khoi bar kita ki ba shepting ya ke kerteng jongme ki ba red barang bat ki ba krau batri bat ban penjot no ya kita ki ba penjot ya ke perthai balai ba onte ya ki khlam onte ya ki khlam ka dau ka long ba ka perthai kala jot ha ka pop onte ya ki khlam namar bau blei un ai ya kata ka bainong un pen pau ya kata ka jing bitar ka jong u persya ya kita ki baya le persya ya u ublei un ai ya ka bainong ha wei pa wei kat kum ki jing le ki jong u ka jing the no ya ki khlam ka de ki jing pen pau ka jong ublei ya ke jing bitar ke jong u halor jong kita ki breu ki baya le persya ya ublei bat ki pa penjot no ya ke perthai nginom ya keren ki wei pat ki jing penjot andre ngin ya keren ya ke jing penjot no ya ke perthai tamut kata ke bomut ya ke jing em jong ki breu ke jing ya lambakla ya ke jing em ke jong ki breu ha ki jing hikai ki ba harukom jong kani ke perthai ha ke jing sngop ha bar ha ke jing jot ke jong ka ke jing penjot ya ke perthai kare ke jing penjot ya ki mensim ni ki breu ke jing ya lam baklah ba ke jing penrung ha ki breu ya ke jing hikai ki ba baklah bar ke ba ngausi galong ba ka perthai ki ba bun ki breu ki ba im ki ba shong haka ki la ngop ki la but ya kata ke jing hikai ba ke jing ya lam baklah jong ka perthai tena kata ka daw ha ba ki la jit ban but ya ka perthai ban ya le persya ya ublei tena kata ka daw ublei haka bakut kan jia kapor haka ba ublei unom la syu ban yai sya aslam bat kibriu bat ba un hab ban pen pau ya ka ei ka ba un sale na ka bentang kita kibriu ki ba yale persya ki henyau tli ki khlam ki dei kita ki jing pen sitom ki ba khat du ya ki ba ublei un sa pen pau la ni un sa the la ni un sa sya bakin wan haga ni ka perthai kidi ki jing pen sitom ki ba khat du ki ba ublei ula penlang naga benta kani ka perthai ka ba yale persya nong rum ka siti ga jong pol si ki nong rum ka nong ka ba ar ka khat ka ba san henry kat ba kum kata ka jing long ka jong me bat ka do nut ka bom kala ka ba mot me yai kan show yaladi ka jing bitar ya ka ba akhir ka sengi ka jing bitar ba ka jing pen pau ya ka jing bishar hok ka jong ublei naka daw jong kata ka jing long ka ba rendang naka daw jong ka donut ka bom kela ka bomot dei naka ta ka daw on the no ya kata ka jing bitar ka jong ublei ka jing bishar ka ba hok ka jong u jing pen pau kelenong ke ba khat pra
khot ka basau bat ka basan hani ka ong to ya mi no naka upat lang jonga bapinom ya shanglem bat kita ki pop ki jongka bat bapinom ya pediang na kita ki jing yap tem ki jongka ka bakedau yi gini ki klam nang taga khot ka basan ka ong na ba kita ki pop jongka kila ya kot hadu beneng bat u blei ula kenmau ya kita ki jingle boman jongka balai on te ya ki klam hagani ka pertai ka dau ka long baki briu ki ba syong ki ba im hagani ka pertai kila hap bat kila ngop bat kila ngam haga pop bagi kita ki pop jongka ni ka pertai kila kot hadu kata ka beneng bat bau blei ula kenmau ki jingle boman ki jongka ndrei aingo yo blei ulong uba hadu kata-kata haswa ba unle ya kanu ka kam haswa ba on penjot ya ka perthai blei ai lani upha shwa ya ka khubor jang ka jing ma ma ka khot ka basau blei ai ya ka ni ka khubor jang ka jing khot it bat ka khubor jang ka jing ma mo to ya mi no naka upat lang jonga ba phinom ya shanglem bat kita ki pop ki jongka bar ba phinom ya pediang na kita ki jing yap them jongka ublei ong to ya mino naka upat lang jonga naka Babylon naka jing hikai ka babakla naka jing pentame jong ka perthai pat naka jing yalam bakla jong ki babon ki briu ki bakam baki long kita ki briu lani ki nong yalam ki baken jaman sem mino lada pisem baka jing hikai lani katakan nongrim ke bapiyang kam sem la but ya kaktin ke jong play mino naka bat but bat pendam ya lade ha ka mon ba ka jing hikai jong kaktin ke jong play lanu bakini ki klam kin sedang ban hap ho ngis ngau thu hen kin nyot li ki klam ki bakhat do balai bo on the namar ba ka pop kala nang roy belian ka jingkeli pat kalong lano ba kini ki klam kin sedang ban hap lani lano ba ublai un the no igini ki klam jing pan pau kalonong ka bakhat san ka khot ka ba pra hang ni ka ong te la pendap yakata ka temple dakat tedam naka burom ublai bat naka borba jong u te uno unuru umla bandai besut syakata ka temple tat ondala pendep ya kita ki henyau ki jing yap tem jong kita ki henyau ki angel kaktin jong ublei hang ni kam sum la yathu yangi ya kata ka por lani ya ka tarik ya ka ba on sathe no ya kini ki klam henry ka shu yathu yangi bah ka por jong ka jing the no ki klam ong hang ni bala pendap ya ka temple daka tedam naka burom ka jong ublei bat omdon manuru ubala ban lej besut syaka temple ngitip ka ka ba don ha ka temple ka jong play ka ka ba jia lani ka kam ayu lele ha ka temple ka jong play ka ka kam jong ka jingya sai jong lengdo hoi mentangi don yo Jesus Christ ubaya sai naka benta jong ki pop jong i ha ka jaka kentang hang tei ha beneng uya sai naka benta jong i Henry haka por jong ka jing ya the haka por jong ka jing the no ya ka klam laong ba on pendap ya ka temple da ka buram jong blai omdon manu ubala ban lit drum onum don su unong ya sai kata ka bomut bo unong ya sai ru ula mi no na ka temple on omdon jing ya sai bat ka lat jong ka jing isnai ban kala bomut kala khang namar ba onum don nong ya sai su lada ubriu ukala bomut makanaro henry onum don unong ya sai kata ka bomut ba onum don jing mot ban kala ka bomut lada don unong ya sai unu mla ban sut ka temple tat hadu ba on pendep ya kita ki henyau ki jing yap them jong kita ki henyau ki angel ngitip bahaga jing the ya ka klam baon pendap ya ka temple da ka tedam bat onom don unu bala banit rong ar chronicle ke lenong ka basan ka khat lai ka khat saw ngen yo ya ka jing shai na ka ni ka de khot
hani ka ong te habaki nong put ron sing bat ki barwai kila ya long kum ka wei ban pen sngau tang ka wei ke jing sawa ha ka ba yaro bat ka ba aingo how try baraba kila penjam ya laki jingken ut daki ron sing bat ki sing padia bat ki tiar wai bat ki layaro yo try ki ya ong naba ulong ubabha naba ka jing isen jong u kan ne jiunom hang ta te ya ka ying la pendap daul o ya ka ying utrai keng kabanta ka bubut kang kat ba ki lengdo kimla yang syu ban syakri namar utaul o naba ka buram utrai kala pendap ya ka ying ka jong uplay habala pendap ya ka temple daul o ki lengdo kimla syu ban syakri namar utaul o kila mi syabar jong ka temple te ka juru ha ka por jong ka jing the no ya ka klam ya ki nyot lagi klam onom don syu ka jing ya sa onom don syu ka jing le niam ha ka temple la pendap ya ka temple daul o om don manu bala bandit rung bat ka batheu parsi onom don unu briu ubala ban kelah ka bamut ka pasno tenat hang ni ha ka banta ka banengkong ka ong ba kinong put ron sing bat ki barwai kila ya long kum ka wei ban pen sengau tang ka wei ke jing sawa ha ka ba yaro bat ha ka ba aingo ya utrai on da ha ki briu ki jong ublai kin ya long ha ka wei ke jing mot kita ki briu ki ba yaro ya ublai ki ba yarwai ka ba theu ya pi bat yang ki bla IT la de sha ublai ki bla sius pa ki jong ublai onda habang ilayawan ka wei ke jingmot onda habang mensim jong ublay ulawan ban syar ke jingim ke jongi ba ngilay don ka wei ke jingmot ban yaro ban aingo ban pediang ya ublay bat ya ke jing sisa ke jong u bat ban ya sam bat kibriu jong ka pertai onda haba kata ke jing long hagi kon yang ublay kala jia ngitip badai kata kapor hakaba on sathe no ya ke klam lani dei hakata kapor ken baong pendap ya kata ke temple dau tau lo ka batheu lani ka ba keren kemban pai biang sedien ong bala pendap ya ke temple da ka tedem na ka buram ka jong ublai la pendap ya ke temple na ka buram ka jong ublai anda haba ki briu jong ublai kila long hakata ka dur ba kata ka jinglong long ba on pendap ya ke temple da ulo na ka buram ka jong ublai bat ba ya ki klam on the na kata ka dei ka por ha ka ba on the ya ki klam hoi ngim tip lanu kini kin long lanu on the no ki klam henry tang ka wei ka bangi tip ka long bangi la im hagi sengi ki bakat du artat ngila im hakata ka por jong ka balang lodi kaya kriat ruem shit ruem kapor bagi jing besar tokit benia kadang yaj hang tei habeneng onda habaya ke jing besar lapenkut onda haba unong besar ula mino na kata ka ket besar ke jong kata ka bamut baka por jong ki khlam kan sajiano bleun penkut ke jing besar un penkut no ke jing yasaj barun ong kalabiang katu ngalayai sya aslam bat mentah on penkut no ya ke jing ya saj bat on ai no ya kata ke jing pen saja ya ki briu ki bayale persya sekawai pat ke jing geli ngitip ya ki khlam on the hagani ka perthai bat ngimtip ya ka por de ke jing geli ka long hadu kat no slam begini gi khlam kinne hadu kan no slam kinne jing pen pau kelenong ka bakat pra ka dekat ka pra ka ong namar kane kita ki jing yap them jongka kinyawan haka wei ka sengi kai ki jing mot haba ka bible ka ong ka wei ka sengi ngide ban ngau thu oi om dei ban the kita ki nyot li ki khlam tang haka si sengi handrai pen ban ngin ya pet na ki jing bet
jing batai ya ke jing ya tu lupa habang ka wei ka singi tamut shisngi ka yarangkat bat ka kat kum ke jing batai ya ke jing ya tu lupa ka shisngi ka yarangkat bat ka shisnam ka shisngi ka yarangkat bat ka shisnam bat ha ka shisnam don laispa nriu pu san sngi lani laispa nriu pu sngi kat kum ke jing khen jong ki jiu kata ka bamut ha baong baon penhap lani on the igini ki klam lani bakin wan ha ka wei ka sngi ka bamut baon ka por ka jing jalan jong kani ka por ha baon the igini ki klam kan long ha ka shisngi lani ha ka shisnam hapo jong kini ki lai spa Andrew Pusan sengi lani lai spa Henry Pau sengi kata ka dei ka por hapo jong kata ka por on the ya kini ki nyau tli ki klam hot ngila ban pej ya ka jing shisha shapang kani na ki jing jia ki belajia ha ka testament ka borem ala dangi puli shapang ki klam ya ki belathe ha ka ri Egypt ngiyu i bela penhap ya ka wei ka klam hadin jong ka wei pat tang hadin kendiat si bat kani ke jia lese tang hapo kat tu kat ne benai pai kata ka dei ke jing shisha kumno ba ublei ulathe gitu ki klam hari Egypt ti haga ju ka rukom ya kini ki henyau li ki klam ong ka Bible bakan wan tang hakata ka shisi haga shisi hakini ki singi ki ba ngi ementa ki singi ki ba khat du don ki briu ki ba hikai ba kanjia kata ka jing rongno haswa bakini ki por jong ka jing jing jenjar kinwan haswa baki klam kin jia ki ong hana ba ubleu ya ki briu ki jong u ya ka balang ka jong ba kwa baki ta ki briu ki jong kin yo mat lani kin yo ya ki ni ki por jong ka jing ten rei ka jing li ka long hatu ka Bible ka hikai kum ta hatu ka Bible ka yathu yang ngi kum ta ngin pai biang se ki khon Israel hatu ki khon Israel ha ka por bala the no ikitu ki klam ha po ri Egypt kidon hari Egypt ne kidon chano abangi pule ka Bible ngi yo i baki khon Israel kim simla le chano henrei kidon hari Egypt ha ka tu ka por bala penhap ya ki sipau li ki klam nang tangi ngin ya jesu ngin ya pe ki nuksa jong ka Bible habangi pai sa u Shadrach u Meshach bat u Abednego latang yaki haka lawarding hatu blei ula saino yaki na kalawarding ula pelat yaki na kalawarding lani sumla sya bakin yo i kalawarding ne ula penim yaki haka lawarding ka jawab kalong ba ublei ula penim yaki hapo jong kalawarding habangi pai sa Daniel ru kajuk ke jinggeli hatu ublei ula pelat ya Daniel naga krem yung gising hatu ublei sumla sya ya Daniel ba unyo i ya katu ke krem gising ba gitu gising hapo jong katu ke krem ne ula yada ya kajubab kalong ublei sumla simno nyap ya Daniel ban pelat ya Daniel naga krem gising lani ban nom sya ba Daniel unhiar hapo krem gising hendrei ublei ula yada ya Daniel hapo ka krem jong gising kata ka bamut ba ngi kum ki briu ki jong ublei ngindang ha ka por jong ka jing the no ki klam ngindon ha ka ka por ngin yo i ya kata ka por hendrei penban kum ublei ula yada ya ki syakri ki jong ha ki por ki ba man barim kum juru un yada yangi lada ngi penlong yau kata ka kut ka bas kem ka jongi ngin ya pai menta syaki klam ka wei hadin jong ka wei pat ka klam ka ban nengkong ngila ban yo i ha ka kitab jing pen pau ka lonong ka ba khan riu ka khot ka ba ar ani ka ong ti uban nengkong ula lech no bat ula the
no ya ka pliang ke jong u halor kata ka kendau bat la long kata ka tok jau ke basniu bat ke basitom halor kita ki briu ki badon ka dak utau merat klau bat ki ba yamani dem ya ka dur ke jong u ka klam ke banengkong ka dei ke jing the no ya utok jau ka nongon na pring jong pi ki bala yo mat ya utok jau nganom keli ka no teli ki tok jau ndai tang we utok jau ngaku apa ni tu ipi bah ka we ka por ngalayo mat ya utok jau bah he bah ha ka kijat jonga bat ha ka ta ka por ha ngayo ya utok jau ngam sum la ban lek shano wat ka kijat ka jonga ngam la su ya ka ban pen ki ka kho siu ka jonga ngala ha ban su yat de ko ban ngala ha ban syong ha yeng adu sitayo bat ngalayo pang sit ru nakadao jong uniu tok jau bat ka por ba ngayo yo niu tok jau ngayo pang sit bat ka jing sliang ru ka ba man la ka por ngadi nawar ba ngadon ye ka jing sit nakadao jong ni tok jau tang we tok jau ula penjen jar ula pen kredit yanga hadu kata habangi pai sekini ki klam habong ka klam ba ubleun te no da tok jau kamut ba ubleun ai tang we tok jau naka kejat la ni naka keti Henry haba ong ka klam ka pliang ka jing bitar ba unte ya uta utok jau ubasniu bat basitom ka ba mut play unte no ya uta utok jau ba ka jing bi tok jau jong kibriu kan long nado shinrong kli hadu haslajat ta kade ka ba on saja ha kita ki sengi ki bakat do persya ya kibriu ki baya lek persya hang ni ka on te ya ki halor kita ki ba don ni ka dak jong merat klau bat ki baya mani dem ya ka dur ka jong u ka ni ka dei ka klam ka banengkong ngini pech ka klam ka ba ar jing pen pau khan riu kelenong ka khot ka balai hani ka ong bat uta uba ar ula te no ya ka pliang ka jong u sakata ka duriao de kala kelalong kum ka snam jong ubayap bat ka mensim baim baro hakata ka duriau kala yap no manu bala yu i ka snam jong bayap nala yap ubriu long no na pi ot nam snam ka snam jong bayap kala lang teli la sma iutung kata ka dei ka snam jong bayap ka klam ka baar on te ka pliang haga duriau kan kelalong kum kata ka snam jong bayap tamut ke duriau kan kelalong kum kasnam jong bayap kan lang teli onom don syu ke ru ka bandang im haduriau barok kila yap lot hagini ki sengi ki bangi im mentah hoi ngitip ba ka jing yat lenti jong briu ka jing lek ka jing wan ka jing shalan ni gitar ki marba mardi ki jankup ki jansem tiar ki bokordor la ra lani la shalan lengba jong ke duriau bat ha kata kapor andala te kani ka klam ka baar ka ka banjia kalong ba onom don jat su ki bala banya duriau namar baka snam ka duriau kala kelas 6 kala lang teli la kelas 6 don ai su bala banya kan long ke jing kordit iki priu ladangi kwa iki jing don kam ki jongi onom la ban wanra lesi na ka jaka ka don kam ladangi kwa iki marba mardi lani iki tiar kitar kan long ka ba namar bakata ka rukom ya ka ban transport lani ya ka ban ra ban rong ban pa iki tiar kitar ha kata ka por kan don na ka jing na ka daw jong ka jing the no ya ka ni ka khlam ka ba ar ngin ya pai sa ka khlam ka ba lai ka khlam ka ba lai ha ka lenong ka ba khan riu ka khot ka ba sao ani ka ong baduta ubalai ula tekno yaka peliang jong u syakitaki wa bat syakitaki pukri te kila kelalong ka snam kada khot pesan ka ong bad ngalayo sngo ya utau angel kitaki bau ong melong uba hok uba long bat ubalalong me uba khoi naba melakut bishar kumne kadakot ban riu ka ong naba kila ya penmi no ya kasnam ki riu khoi bat kin nong ya thu lupa te mela ai haki kasnam bandi namar kila kopi kumta kani kadi ka klam ka balai kan mau ba
haka juk kapor ba on the kini ki khlam kam dei banong ba on pun kut swai ka wei ka khlam on jam swau tau to jaw nang ta an the se ka wei ka khlam am kam dei kum ta re haka juk kapor on the ya kini ki khlam kat ba u kibriu ki ba baman ki dang don ya tau to jaw kat ba ki dang ya syak jenjar na ka daw yang tok jaw yo jing pangsit sliang hadu kata-kata Henry penban ya ke bakwa aru myo namar ke duriau la kelas 6 nang ta susu mentah habala pangsit la sliang bahaya ke kwa bandi Henry haba pai se kita ki pok liu kila kelas 6 haba pai se kita ki wa kila kelas 6 kan long ke jing kordit ka bakrau hadu kata-kata hang ni ke ong ba utau angel jong kita ki uang melong ubahok ubalong bat ubalalong me ubakut me lakut besar kum ni naba kila ya penmi no ya kasnam jong ki riu kut bat ki nong ya tu lupa te mela ai haki ya kasnam bandi mdon su kata kapor kita ki beri ki beman ki bla pen sitom ben ki beriu ki jong ublay ki bala pen yam ben kita ki ya ki syakri ki jong ublay ki bla ya lap ya ke gospel hakata kapor ki nom yo su ya ka bandi henry kin yo ya kasnam hang ni ke bible ka ong te mela ai ya kasnam bandi namar bakila kopi kumta ko ki perlok ke bait ki jonga kapor kadang biang yangi ya ka bangi ngin ya pen bet ki jing ki jongi knang bangin nom long sibenta nakita ki be lek persya ya ublai bayo ai hangi dakasnam ka bangin di haka jaka jong ka ke basyam bat ka babha ngin ya phai sakmat ngin ya phai sak khlam ka basau ka I ka bajia haka khlam ka basau haka ju kal nong ka bakhan riu ka khot ka pra bat ka bakhandai kong bat uta u basau ula the no ya ka pliang jong u ha ka sngi tela ai bor haka ban pen shit terha ya ki briu de kading ka khlam ka basau kalong bau blei un sa pen shit terha ya kani ka perthai daga sngi Kadakot kabakhandai kau kum ta ken lapen shit terha ye ki briu de ka jing shit ka bakrau ti kile keren ben ya ka kerteng jong tau blei ubadon ka bor halor kini ki jing yap tem ti kim simla kela ka bamot ban ai ka burom hau hapdeng jong ka jing kordit ka jing syak jenjar na ka dau jong tau tok jau baro sirniang nadu sirong klik hadu selajat mlaban tiak mlaban dem ngam tip hakata kapor ngin ya phong jan kibriu kin ya phong jan hakanu garukom kata kadai kapor kat ba kibriu kidang ya syak jenjar na utok ja yo pangsit sliang myo di wan sa kajing shit ka ba syirkai kajing shit terha jong kasingi kalong kajing penjenjar kajing penkordit ka ba krau hadu kata ka ba ompat simla jujia haga pertai ya kita kibriu ki be lek persyak ya ublai kata kadai ka khlam ka basau henry ka bible ka thu ngi hapdeng jong ini ki jing jenjar hapdeng jong kani ki jing kordit ka ba kibriu ki yaj nang ba henry ka bible ka thu ka ong ba kile keren ben ya ka kerteng ka jong ublai ubadon bor bat kim simla kela ka bamot kata kadai ki jinglong ka jingman jong kibriu ka bala kot hadu kata ka kerdan ba kim la asyuk ban kela ka bamot bat la daki kela bamot ru umdan jing mentoy su ublei uji su miasat su bat ublei umpli su kata kalat yang ka jing isnai ya ka bakin ya kela ka bamot namar bakila poi haka kerdan bakim la asyuk ban kela ka bamot ngin ya pai sa ka wei pat ka khlam ka babut ba kata ka khlam ka basan on dah bau angel u basan un theno ya ka khlam ka jong haga ket ka jong merat klau ka ka banja haga jing pen pau ka ju ka lenong ka khan riu ka khot ka basipau hang ni ka ong bat uta ubasan ula theno ya ka pliang ka jong halor jong ka ket jong uta merat klau te la pendum no ya ka hima ka jong te kila daj lagi telit namar kata ka jing kordit
jing te ya ka klam kebasan kalong halor jong ka ket jong uta umrat klau on te ya kata ka klam ka balong ka jingdum teliu ka ba krau hadu kata ba ka Bible ka ong ba happening jong kata ka jingdum ka ba syirkai hadu kata ngamtip hadu katno kata ka jing syirkai ndai kalong ka ba syirkai hadu kata hadu ba kita kibriu kileyu kila daj ya lagi telit namar kata ka jing kordet happening jong uto jao ubashir ke jing pang ke jing shit ke jing sliang wan sa ke jing shit terha jong kasngi kensan wan sa ke sakani ke jing dum ke bashir ke hadu bagi briu kila daj iki tli namar da ke jing kordet kad khat wai ka ong bat kila ye keren ben yau blei ka beneng namar kita ki jing kordet jongki bagi kita ki tok jauh ki jongki te kim simla kela ka bomot na ki jing le ki jongki kata ka de jinglong jongki brio ha kata ka por jong ke jing the no iki klam kim shim la kala ka mut kila poi ha ka kerdan ba kim shim la kala ka mut shu kila keren ben penban ye uble haba kila yok mat iki ta ki jing bat ki jing jenjar baro ha ka baneng kong ka perthei kala bu ye ka jing shania kala pai khmat sha umrat klau se ka jing hikai ka babakla ka jong umrat klau kila pai khmat sha umrat klau henry ha ka ta por jong jing the no ya ka klam long ba uta umrat klau ba ka perthei ka ya pej kum kata ka lat ka lenti la ni kum kata ka bor ka balak ban yo ka jing rap la ni bakin yo ya ka jing kermen henry ha ka ni ka por long ba wat umrat klau kata ka khet jong umrat klau briu ki jong umrat klau kin yo riang ya kata ka jing tim ya kata ka klam ka bashir kai ka klam ka basan ngin ye pej menta asya ka klam ka bahnrio kai ka bajia ha ka klam ka bahnrio habau angel ula tekno ya ka klam halor jong ka wa Euphrates kani ka ka benta ka ba compare kendian hawat ngin ye pulih suai kani ka dekot nang tangin se pej ya ke jing batai hadin jing ban pau kala nong ka bakhan riu ka khat ka bakhat ar hang ni ka ong baduta uba henriu ulat the no ya ka pliang jong u halor ka ta ka wa bakrao ka Euphrates te ka jong ka kala rengat no ba on yo kre ya ka lenti ba ya gis im ki ban na mi ngi ka klam ka banriu ka de jing the no ya ka ta ka pliang halor jong kawa Euphrates kawa ka bakrao kai ke jing mot bon the kata ka pliang ha kawa Euphrates but kai ke jing mot hang ni ha ba ka Bible ka ong ba ka jong ka kala rengat no ba on yo kre e kelenti ba ke sim nami ngi kani ka klam ka badon ya ka jing mot ka ba kenjaman sim ka jing mot ka ba kam jeliu bangin ya puson bat bangin ya perkhat ke jing rengat no jong ka wa Euphrates ka kedau lani ka penken mau yangi syaka jingjia ha ka menor ka belajia ha ka history jong ki khon Israel ki briu ki jong uble ki balasya ring merau sha Babylon kila hap ha ka jing ban ben ha ka jing long merau hang ta hapo ri Babylon hakapor jong ka jing rengat jong ka ni ka wa Euphrates la pelaj yaki na kata ka jing long merau kila yo laj usim narimi ngi ubakateng usim Cyrus bar kibriu jong kibadei kimit kila lej ya kaban job ban kurup ya kani kan nong ba Babylon baraka por bakila job ya ka Babylon habaka Babylon kala kelon kibriu ki jong ublei ru kila yo ya ka jing lai lut kila yo ya ka jing lai lut ki jing keli pa kalong hakanu ka rukom ba uni usim Cyrus bat kini ki mit ki Persia kila la ya ka ban job ban kurup ya ka Babylon namar kumbakalong haki por ki ba mensua ya ki nong ba
laju kerkut dakini ki kenrok ki ba scam ki ba klan ki ba ben ki ba jurong omdon mano unong sun ubala ban rung hapok jong kanu kanong ba da ka basuk bat ka nong ba Babylon kadi ka wei ni ki nong ba ki ba klan bor tam haga to ka por onomdon mano ubala ban besut syapok jong kanong ba Babylon laker ki kenrok bat ka balaj nang ta hoi omdon balaj haga jingsa de tang ketaka lani ka wa Euphrates ka bala tu napdeng jong kata ka wa Babylon bat ka wa Euphrates kadai ka ba ai jing im ya kani ka hima baro ka wei haba kara wa Euphrates kan rengat no tamut kalong kumba dekat no ya kata ka ya ka jing im na kani ka nong ba hoi hakapor jong ka jing sensar jong ka Babylon hakapor jong ka jing wan jong ni usim Cyrus bat kimit ki Persia long ba ka jing Job ka jing la jong ki ban penkelon ka dei tang da ka wei ka buj kata ka long begini Gibriu jong uni usim Cyrus kila lej na shaneng jong kata ka wa Euphrates bat kila penpai no ya ka wa jong ya ka jong kani ka wa Euphrates sya ka wei pat ka liang bara ba kila penpai no ya kani ka sya ka wei pat ka liang long ba kani ka wa Euphrates kala rengat no bat hakapor ba kani ka ri Babylon ka usim bat ka hima jong kidang don napdeng jong ka jing ya kawai ka jing ya le kamen laung ba kini Gibriu jong usim Cyrus kila penrengat ya kani ka wa Euphrates nang ta onda ba ka wa kala rengat kini ki sipai mit bat Persia kila wan ba kila hiar na kata ka wa kila hiar nang ta na ka wa ka bar dei tang na kata ka jakahi ba kila bandrung syapok kanong ba Babylon kila rung syapok Babylon bat kila Job tmai ka Babylon kila kurup ya ka Babylon kala kelon bat ki briu jong ublei ru kata ka por kila yo lait luit ki briu ki jong ublei kila yo lait luit ke jing rengat jong ka wa Euphrates kala penkelon ya ka hima Babylon kat kum ke jing batai ya ke jing ya thu lupa ha ke jing ya thu lupa la batai baki ki yang Parsi ya ki jaj benria ki ki yang Parsi ya ki jaj benria bat ngi lap ya kani ke jing batai ha ke kitab jing patpau kalenong ka bakat nyau ka rekhot ka bakat san ka rekhot ka bakat san ha ba ong baka wa Euphrates kan rengat kata ka bamut ba kita ki briu kin ke ngelak banong bahaba Gibriu ke ke yang Parsi ya Gibriu temut ke jing kenran din no jeng Gibriu ke jing rengat no jeng Gibriu ngelak banong hoi kemanga ong meneh baka wa Euphrates kadai ke ba ai jing im ya ke Babylon habala rengat ke wa Euphrates tamut baka long tik ke mala dekat no ya ke jing im jong ke Babylon tikum juru ya ke Babylon lani ya kata ke bor ke jong umrat klau lakershan daki jaj benriu jong ka perthai baro but onda habala the kan ka klam onda la penrengat ya kata ka wa Euphrates kata ka Babylon kan sakelon biang lani kata ka bor jong merat klau lani kita ke jing hikai ke babakla kan sakelon no ti haka jing batai jong ka tin ka jong ublei kumbaki taki ki yang Parsi ya ki jaj benriu laong ba kapor kan sapoi haka baki briu kin sa kenran dino naka ba kersan ya kani ka Babylon but kin kenran dino naka ba pej sya umrat klau lani sya ka bor ka jong u but onda habakila kenran dino kata ka jing hikai ba bakla lani kata ka Babylon kan sa kelon no hang ni ka ong ka jing rengat no jong ka wa Euphrates ka teu ya ka jing weng no jong Gibriu ban kersan ya ke bor ke jong uta umrat klau onda habangin yo i ya kani ke jing rengat no jong ka wa Babylon lani ka jing onda ngin yo i ba ki bor jong ka perthei ki briu jong ka perthei ki bor perthei kila kenran di no na ka ba kersan ya ka Babylon lani kata ka jing kelumar lani kata ka jing hikai ke ba bakla ngin sengau thu bagi jingwan ke jong Jisu kan sajiano
usim Cyrus udah usim narimi ngi ulah pelat yagi kun Israel naka jing syak ban ben hapo jong kari Babylon hapo jong ka hima Babylon kum juru Jisu bolong usim narimi ngi un sa pelat ya lagi jong Gibril naka jing syak ban ben haus syaitan hagi Gibril ki jong baman hagi bor jong utau merat klau unwan ban pelat im yaki nak kata ke jing syak ban beng pelat no eki nak ke jing syak ban beng ngan ong ipi bahagi sengi jong ke jing jenjar nak ke jing bitar ke jong ublei yaki Gibril dah ke bau te no eki ni kelam Gibril kini pai kemat syau merat klau kini pai kemat saya kata ke Babylon dan ke jing kelumar ke jing hikai ke kelumar ke jong uni umrat klau kini pai kemat syau umrat klau ban yo ya ke jing yada ban yo ya ke jing kermen ban light na kini ke jing jenjar kata ke dei ke ba Gibril kinsa le agi singi ki bakat do kin pai kemat syau umrat klau kini wat ya ke jing yada Henry penban hakapor ba kitang wat ya kata ke jing yada na umrat klau kini yo i penban ba uni umrat klau pikan mau ke kelam ya ke belah tekno ke ket ke jong umrat klau kini i penban ba uni umrat klau kani ke bor kani ke jing ke Babylon nani ke jing hikai ke bakla ru ke yo mat ya kata ke kelam ke basyir ke jong ublai onda habaki la yo i ya kani kin sa kendit benriu bat kin sa ngau thu pleng ngila syania ha ke jing bakla ngila syak yalam bakla bat ngila syak syukur pada anda baki las ngautu ya kata kin sa kendit penriu bat kin sa wengno ya ke jing kesan ke jongki ya utau merat klau anda baki la weng dei hang taken bahkan ni ke Babylon kan sejot bahkan sa kelon no tiau ngini ya cekmat ngini pet ya ke kelam ke bah nyau kai ke ban jiapat ha ke kelam ke bah nyau haka kelam ka bahnyau kan don ke jingjia ka ba don buram hadu kata ka ba kemen hadu kata na ka benta ki brio ki bala sius pa ki jong oblai baraka juk ka por ki don ki jingjia ki ba syirkai haka kelam ka bahnyau na ka benta kita ki brio ki ba ya le persya ini pulih hang ni haka kitab jing penpau kelenong ka ba khat reu ka khot ka ba khat nyau ngitip ba ka jingwan arsin jong Jisu Kristus kan dia haka kelam haka pot jong ka kelam ke bahnyau bat kum juru kin don artli ki jingjia haka Maryam ki jingjia ki basyirkai ki ba 4 jujia haka pertai nado belalong ubenria bat kita kin saja haka takapor jing penpau kan riu kan nyau bat uta u bahen nyau ula te no ya ka pliang jong u saka sun benang de kalau wan mi no ka ketin ke bajam na kata ka temple na kata ka ket kada ong la pendep pios ngau hang ni ka ong bau ta ubah nyau la te ka pliang jong u ka sun benang lawan ka ketin ke bajam na ka temple ka baong la pendep kada khot ka bakat pra ka ong te la don ki leili bagi jing sawah bagi pertat bagi ladon ke jing kenyu jumai ke bakrau kat kata kam julalong nadu balalong Gibril haka kendel ke jing kenyu jumai ke bajur kata bat ke bakrau kata ke di jing jia ke nengkong bat ke basyirkai haka kelam ke bahnyau ke jing kenyu jumai ke basyirkai 4 don jumai haka pertai ki bala kenyu ki ba syirkai kat utau jumai uban sa kenyu haka por jong ka kelam ka ba henyau ka dekhot ka bar pheu ka ong bat ka wei ka deulenong kala phet yap no bat yakilum shem la shem haba kenyu ki jumai mentang ngiyo sengau ba la tua kata ka building kumta Gibril kila yap kumta ter 4 simla yo sengau ban ong ba haka jing kenyu jong jumai la pen kan ria no ya utau lum
ngimpat sim laju asngeu ya ka bakum kata Henry hakani ka klam ka bahnyau ka jing khnyu jumai kalong ka bakrau hadu kata-kata hadu ban penken ria wat ya kita kilum wai pakawai ka deulenong kala pet ya badi kilum syam la syam kata kadai ke jingjia ke basyir kai hadu kata-kata nang ta sakawai pat ke jingjia ke basyir kai jing pen pau kan riu arpuai ni ka ong bad u pria u bakrau kat ke jing teu sitalen ulahap na beneng halor gibril ti gibril kile keren benya ublei namar kata ke jingyap them jong u pria naba kata ke jingyap them jong u kala long ke bakrau ngapte paga jingim ke jonga ngampat sumla dayo iyo tau pria ubada he adu kata Henry habangi pai sagani ka klam ngila ban sengau thu ya ke jing sir kai ka bakra u pria ubahe ubakat kata ke jing teu sitalen unham bat kan long ke jing jot ba ke jing sir kai ba ke jing trim ya kita ki briu ki bayan le persya ya ublei namar bau blay la keren adu blay unsathe ya kini ki klam ki balong ke jing penjenjar ya ki briu ki bele persya ya ngis ngau thu kat kum ke jing keren jong ke bible bakini ki klam kin sahab haka perthe blay unsathe ya kini ki klam ke jing kelipat kalong mano kita ki ban yo mat ya kini ki hinyo lagi klam ki bakat do hatu don ki ban laj kini ki klam to ngini pej hang ni hagajing pen pau ka lenong ka bakat pra ka khot ka basau bat ka basan ani ka ong tu yami no naka upat lang jonga bapin ya sang lem bat kita ki pop jongka bat bapin ya pediang na kita kijing yap them jongka kat kum kani ka dekhot hang ne ublei ong ya mi no bapin ya pediang ya kita kijing yap them jongka ka ba kedeu ya ki klam ong mi no naka tamut naka Babylon naka jing hikai ka ba klumar naka jing hikai ka ba ya lambak la ya ki breu persya ya ka tien ka jong ublei lani ka jing hikai ka bom don nong rim kat kum ka tien ka jong ublei ong mi no naka ba kum kata ka jing hikai kenang ba pinom ya sang lem bat ki pop jongka ba pinom ya pediang ya kita ki jing yap them kata ka bamut ki ban yomat ya kini ki klam hagi sengi ki ba khaddu dei kita ki briu ki ba bomman ki ba pop ki ba ya le persya ya ublei bat ki ba pediang ya ka bor ka jong berat klau piken mau ya ka tu ka dekot jing pen pau khan riu ka lenong ka dekot ka ba ar ka ba keren ba ong ba u blay unte ya ka klam ka ban ningkong ha kita ki ba don ya ka dak ka jong umrat klau bat ki ba mani dem ya ka ta ka dur ka jong te mano ki ban yo priang ya kini ki klam ki ba khat du de kita ken ki briu ki jong umrat klau ki de kita ken ki briu ki ba mani dem ya ka dur ka jong de kita ken ki briu ki ba pop ki ba ya le persya ya blay ki ba ya le persya ya ka ktien ka jong ya ka hukum ka jong te parlok bai ublei ukhot yapi ukhot yanga ukhot yangi baro iwei piwei bangin ya mino nakata ka jing hikai ka babakla lada pila sengau thu kai baka ktien ka jong ublei ka keren lada pila sengau thu baka ei ka nongrim ka bapi yang baro sikata ka long ka bom scam lani ka ba sumla pen song nong rim hagi jing hikai tan rai jong ka ktien ka jong ublei lada pi syam gumta lada pi osngau ka jing khot ka jong ublei mi no naka jing bakla at but ya ublei at dei tang kata ka bala ban ai pi ya ka jing kermen ba pin yo ba ngin yo ya kata ka jing pelaj im ka jong ublei ki briu jong soitan kini omat ya kini ki klam kumno syapang ki briu ki jong ublei kumno syapang jong pi bat jonga ki bala siu spa ki jong ublei awat ka ktien jong ublei kalong ka ktien ka badap ki jing kular ki bat tiang bat ki bas ngau tenat haduk kata-kata
hian ke jong ublei hang ni ka ong bau blei ulong ke jakari ublei ulong ke jakari ke jongi habangi pai se ki khun Israel ikun Israel kidon hari Egypt akapor bala penhap ya gitu ki klam Henry penban kai ka bang ngiyo i kalong baki kun Israel kim semlayo mat ya gitu ki klam namar ba ublei ulalong ke jakari ke jongki ublei ulalong ke jakari ke jongki sam kalonong ba sau pun riu ke khot ka baneng kong bat kabar hang ni ka ong ublei ulong ke jakari bat ka bor ke jongi ke jingerap bahajan ha ke jenjar khot baar namar kata nganom syepting laka kela ka kendau bat lapen ki kilum ha pedeng ka duriau habang ibu ke jing shani a hublai habang ngi penlong ngi u ke jakari ngin syepting dalai lei ruem wat laka kela kata ka kendau wat lapen ki ya kita kilum bat ki duriau ngin dan jing syepting namar ba ublai ulong ke jakari ke jongi aga sam kalenong ka ba khandai pu wei pila ban puli ya kani lada pi penlong ya utrai ke jakari ke jongpi lada ngi penlong ya utrai ke jakari ke jongi ngin yo ya ke jing yada ngin don na kita ki thap niang ke jong ublai bon yada bon kedup yangi bon pelaj yangi na kinu ki jing sneo na ki jing jenjar pa na ki jing sirkhei jong ki iki ban saja ha kani ka perthai hoj ondon ujumai saudong jongi ondon kata ke jing hap jongi taki pria ki bagai jing teu kat sitalen saudong jongi ndre ngim don kamban syepti namara ublei long ke jakari jongi bat hadin jong kata ba sengau tenat kalong bagai jing jia ka babut kalong ka ba sengau tenat ka ba don buram bat ka ba kemen hadu kata-kata na ka benta ki briu ki jong ublei na ka benta jangi iwei pi iwei ba kata kalong bau Jesus Christ un sawanno yangi on rongno ban yashem yau hasun beneng nengkong Tesaloni kelenong ka ba saw ka khot ka ba khan reu ka ong na bau trai unwan hiar na beneng da ka ktien sawau angel rangba ba da ka turoi ka jong ublei gi ba yap au Christ kin yami pat shua pada yangi ki badang imru on rongno yangi ya kaban ya syam ya utrai hang tei hasun beneng kata kata ke jingjia ka ba sngau tenat bat ka ba sngau hun bat ka ba sngau tiang hadu kata-kata hatu pikwa ya ka ba pinyo mat ya kata kapor ringkat pada utrai ta kalong ke jingkeli ladangi kwa kai ka ba ngidon kamban le kai ka ba ngidon kamban le kalong tang bangin itu ya Jisu kumunong penem panonong sius pa ujangi Jisu ong hau yo anes kalenong ka bakat saw ka kot ka ba henriu ong nga ubalong kata ka lenti ba ka jing sisa don ubawan hau ka pa henri tang danga tang lengbau Jisu Christ tang ladangi ngej ni penlong u ka jakari ka jangi ngin yo ban ya kata ka lenti ka ban ya lam yangi syaukpah ujisu ulong kata ke jing syai pakai jing penem ke jongi haga testament ke barim ngiyoi kumno habala penhap ikitu ke shipaut liki klam hapo ri Egypt pataka klam ke bahnyo long bau blei ula shoyap yakini kinong Egypt ula shoyap ikinong Egypt Henry kumno pat baki nigi kon Israel kila laj na kat ni ke jing shoyap ke jong ublei haka kitab Exodus kelenong ka bakat ar ket khot ka bahnyo ka ong bakin shimru nakasnam batkin kelan haki baro arliang ka syaukat bat ha kli ke jing khang jong kita ki yeng ha ki bakin saya bam yau hang ni ka Bible ke yatu yangi ka ong ba haswa baki kod Israel kin mi no nari Egypt ki hapan penyap yo kun lang brot nang ta bakin sa shim ka snam bakin sa ta agi syaukat jong ke jingkhang ke ying jong ki nang ta kin sa yabam ya ka do jong ta ukun lang brot ngakuan puli syai kini ka khot ka khat lai ni ka kata ka snam te kan sa long ka dak ya pi hagi ying hagi ba pi don
Barabang yoi kata ka senam ngan ya palat ya pi. Bat kata ka jing penyap kanam long ya ka ban penjot ya pi. Habang syok yap ya ka ri Egypt. Kasnam jong kun lang brot. Kala pelat ya ki kun Israel naga jing syok yap ka jong ublay ha ka ri Egypt. Te kum juru hagi sengi ki jong pi ba ki jong on don da ka weipat ka lenti on don da ka weipat ka bor kabala ban pelat yangi nakani ka jing tim ba nakani ka jing jenjar ani nakani ka jing sirkai jong kini ki klam Henry dei tang da ka snam ka jong Jesus Christ dei tang da ka snam ka jong Jesus Christ lada ma pi bat manga ngi pediang yo Jesus ba ya ka jing yap ka jong Pat ni syak sengau bangi sim ya ka senam ke jong ban tak haki syaukat jong ka donut ke jong pi ba ke jong ngin yo like em ka Bible ke ythu yangi pangin job tang lang ba ka senam jong khon lang brat jing pan pa kelenong ka khat ar ka khot ka khat we Henry kila job no maki yau tamut yau nong mudui yau syaitan kila job no maki kibriu kibla sius pa kiriu khut ke jong ble Namar kata kasnam jong tau kun lang berat. Dei tang da kasnam jong kun lang berat. Jong bleh. Kai ke bangidan kaban le. Hoi. Ke Bible. Kai yatu yangi. Ha. Ke siti ke jong Yohanes. Ke siti ke bandeng kong. Iwe do nyau. Hang ni ke ong. Henry ladang ya ha kata ke jing syai. Kumba ulong ma u ha kata ke jing syai. Ngidon ka jingnya selok lem para lokhi bat kasnam u Jisu ukun jong u kan pen khuj yangi nakapop barok lada mapi bat manga ngiyat ha ka jing sai kumba ma u ulong ka jing sai ka tien jong blei ka ong ya anes pra khat a ong ngalong u jing sai jong ka perthei kata ka bamut lada ngiyat ha ka jing sai ngiyat ringkat bat u Jisu Christ ngendon ka jingnya selok paralog hi pat kasnam jong u Jisu kun jong blai kan sait ingin i pop barok sam sis pakat kendai ke dekat ke bah sis pasan sam sis pakat kendai ke lenong dekat ke bah sis pasan ka ong ka ketin jong me kalong ka syarak yaki kejat jonga bat ka jing sai ha ka lentiyat jonga para pat henmen ki jonga ladang ngiyai lang bat u Jisu bat ngiyai ne ha ka ketin jong u bat ngin pen song nong rim ya kata ka jingai ka jing shania ka jing syakri ka jongi tang ha ka ketin ka jong blai dei tang kata kabala pan pelat yangi na kita ki jing ki jing jar ha ka por jong kita ki klam ngin yo laj na ka jing pen sitom ka jong blai ngin yo laj na ka jing pen sitom ka jong ublay te ka jing khot ka jong ublay ya pi bat yang hakini ki singi ki bakat do ublay ong bangi dan kam ban shapting ya ublay ban ai ka burom hau bangen ya bat u Jisu bangin pediang ya u kum utau jing sai jong ka jing im ka jongi bat tang lada ngi pediang ya u bangin shapting ya u bangin pediang ya u bat bangin yaine haka ketin ka balong kan nongrim ka pas kem ka ketin ka jong ublay tang kata ka ba ngila ban yo ka jingkerman ya ka jing im ka ba bom jekot te ublay khot ya pi padu khot yang yangi iwei pi iwei ya ka ba ngingin pendem haka mon ka jong ublay blun kur khu ya pi iwei nak mentah keburam ke jong. Amen. Ko abat ai kuble ya pastor WB Nyota ya ka kubur ke jong i bai la ai ni we pi we ba ngi skam ba baro ki bla ya sha skor kin long ka jing ku na menta jing ni we pi we tane ko pon gin ya pendem ki klik hai jing dua Lukpa jing i baham neng ni ai ngu bergeburam syami lengba ketu ko kubur ke bengi la skor lengba syakri jong me pastor WB Nyota to ai ba
ki ibaro ki bangi la yo sio ngani kapor gin sa ha jingmut ke jipakat ke jongi badonut ke jongi bangi la ban kan mau yaki ha bangi let tre lene ngi let ha kinu ki jaka ba kham tam bangi ya sam lem yaki we ki bam la ban yo e di kala ban ngap e tin ke jong me sa isin pa don ka lang bat kisni bat kisi ki miet ki badang wan bangi la ban dang yo shushu ki jingkut khu bat bangi la ban lut por ban ngap pat ban syak skor di ka tin ke jong me temap kle di ki po baro ki bin jule pesusi e kemon ke jong me bekine baro ngadwai ngapan teng jisu amen